Lord kani nga kwa ban walam na kawai pat ka mo ka kabanga nga siyam kung syakri jong try nong kabanga ban syakri u kam ka jong u te maju ti ka jing yat nanti kun jong kon Israel ki ong man badap ka santo snem ka jubilee mo te ki don sipon ka ki jingkala te namar ngaju pek bahai ka jing yat nanti ka jing dong ka jing yat nanti ka jaman sem ru te nga syam ko mo ai duksa agar nika jala jingi ke baca kat kendai spak real ni yo itu ke revival nanta kat kendai spak san pun real arhajan real mo te kumta ke wan ke revival te ke jingat nanti jong ke jalaru umtu hadin ba kantap atat sampu senam te ngai hanga ngai i ba te se kadon ke ba ke jingkala ke ban sawan te ke pol bis dang ke nika voice of the people party ke bang sukmat kalong bang su sarong bang bis dang ke diru te hadin pun por gi plot ki jingwai amar ba ni soto hi panle ik thamai damda kalong na ki jinglam ti ka jung play ke jing perfect bor ka jung play namar ni tip ka politics kalong kumno ka ba ki breu ki ong kalong ka ba chaklia mo te long kum banga ken na batai leadership long ki breu na ki tip banga ka ban chakri ka kam ka jung try te banga rong sha ka jali ka ba bor ong ki ba chaklia te kam long ka basuk ina te Hynrei ham kan shom nong rim ke gani ka politics na sotu na te kam dei ru kam chaklia kan ka ba bu bet ronti chu bu bet ronti play tolong ka kam ka ba khoi ka kam ka ba kentang te kum ta rengkat ada jing lam ke jing ba dan bat ye don ka tu kan ngot kan dia ya yong in ya pet chapran te bat ngit te bi amar ha don kan don ka jing mot ka ba don ka ba pan khang se kan simpor te ngam pe per khak ba bakata akal jing ya bi juga BPP ka tang si por pat kumtum ya khun ya ka Emily election ka bat hadu ka long ka ba tang bangin yo ya ki candidate su ka bangi da kerpa i don ki bangi ki ba i ba don ka mo ka bor haki ka jing Sngewthuh ka jing sampang ka jing nang jing start haki bakin ya dong shi ka jeli Hynrei ka long shisha ani ka ba bangin yo ya ki candidates namar skawairu ka bor ngi khun ya ka Emily election ngem dei ka party ka ba lek mo ong no dak pisah ing lek becha ki pai ba daki norim bat hawait kam ka voice of the people party ni don kani kata jing ijngai ka ba ni Sngewthuh kalau ka don kam parat amar ka don klam ka jing ijngai ngin position sino te kum ta rengkat ka jing ijngai ya ka ban pen empan ban pen bhapat ban pen kalador ya kani ka jela ka jungi akal yang jong ka kam san hima sima te bat ki dong rem ki ba scam ki ba kesencar kadar ka ba khun kesencar kadar ka bam no siliang kamat kesencar kadar ka ba don kata ka jingkit kle kesencar kadar ka ba shimik rai ban le de ka ba dei te kum ta de kita ki nong rem le te ka pisang ni don te Hynrei ai mo ible ni ki khat prat li ki constituency ya job sa hadin kata ni ta itu ini de election commission kum ka state recognized party nantu ka ban secretary MP election nanta MDC election te kum ta nget scam ni kan ka wei baki ka ba kan ka jing mut ka ba kan dong ka ba kan job